Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kylleng, Kalawe jong jingle jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong boarding but ka Aether electric scooty. Let's check a Quincy Motors Demthring Kylleng but pinyas no yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Kubli pi baro ipjang sabai pi Sheikh Khubor hakimat kimat. Nikong ni shab ni pasha Sheikh Khubor na Kylleng ki benta jong Jylla. Mission Director jong Drug Reduction, Elimination and Action Mission. Uba Francis Karshiying haka katlai Tarik Lber as apsan. Haka sien ka berengkong ulalum ulalang yi kirang ba shnong jong kishnong ba per ka sor Kylleng. Banya thiritai bat banya selong kumno ban penduk jan bat ban rat dingkong ya ka jingjele jong drugs hapo ka Jylla. Kipulit ka Jylla Meghalaya kibala trishitam banya kuntma persha ya ka jingjele jong drugs hakilai banai kibala letno kataho banai no pra arja apusau hadu banai rempang arja apusan. Kila yokem hadu arpunyang wet kinong khai drugs, kinong khai ganja, kinong khai dawai kuli yaba, kinong khai dawai jerho. Bat kiwe de kita jingdi bala khen bean bakenthum. Ya arpui ngot kishinrang bat nyang wet kikenthai. Ka Federation of Khasi Jantian Garo People Ramrai Circle hapo ka jingalam jong president uba Jistar Lalengkhoi haka khatlai Tarik Lber asapusan. Kilai kendo yo Deputy Commissioner jong West Khasi District uba Garat LSN Dikes bat IT ru ya ka jingtho bandawa pentrekam yaki babun ki jingduna hapo ka Ramrai CNRD block. Hadian ka jingatai sani bha but hadian ba umentrang ba ka Jylla Konrad kongkal sangma. Ula pensha janai bha hayeng dor bar thau an. Ka Jylla kala pas lani kala menjur ya ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Amendment Bill arhaja apusan. Bar kani ka bill kan long ano hakaba an sha yiki riu sengkam rajong ani ki investor bakin play yiki snatre kam jong ki hakni ka Jylla. Hadian ba kani ka bill kala long an ka sarkar kan tharu yiki rules na ka benta ban pentelun no yiki kam. Union Minister Jokatnat Science and Technology Dr. Jitendra Singh haka khatlai Tarik Lber asapusan. Ula khapribon ya ka jingbu maunong rim na ka benta ka permanent campus per ka State Technology Demonstration Center jong ka North East Center for Technology Application and Reach ya ka balatip lengkot ru kum connector. Kani ka Shlam jong ka Department of Science and Technology Government of India kabadan ha Sauli ha New Kylleng Township. Connector kapanya yiki project repair lingba ka technology jong kani ka jok ban kentiu ya ka rep karyang ha kani ka than chatilam mi. UMLA ka North Kylleng constituency uba Lber nongrum la therting yiki plut traffic da ka ba ong ba kimshim la kit khia ya ka kam bala binshet haki. Ha ka ba ya dei ba ka rukam panya kali ani ka jingja kha ki accident. Habai shiminta ban kren ha ka cut motion hayeng dor bar thau an ka Jylla uba Lber ulaong balada ki pulit traffic ki leran bantre ya ka kam bala binshet haki ki dei ban launo ya ka uniform jongki bat kam dan jingmut bantre. Uniu MLA la kren ru halo ka jingsha Khubor joki kenthai ki khna ka bajuja na kapor shakapor kham tam ka barang jujashen kata ya ka kong darisha ha ka snong langtor ka bahab East and West Khasi District. Habai shiminta ha ka cut motion balawan ra do nongyalam kalyang persha u Dr. Mukul Sangma. But haka juga por balawan ra daw MLA ka Maulai uba Bright Starwell Marbanyang. MLA ka All India Trinamool Congress na Nongthamai constituency uba Charles Pengru. Ulat herting yiki pulit haying dor bar thau an jong Jylla. Da ka baong ba kimshim la pendap hok ya ka kam bala binshet haki hendrei ki lefen ban yiki kam ki ba pensubas niu yaki patba. Menterang ba ka Jylla Konrad kongkal sangma ulawan ra ya ka suwo moto statement hayeng dor bar thau an ka Jylla halor ka jingmi ka kaipot ba ka bernihan ka dikasor ka bajabo tam kali air habaro ka wiki Pyrthei. Ha ka jingkran jong menterang ba ulawan ra ya ka kaipot ban pentim ba balai kali air ka jabo palat ha bernihan. Bat ha ka jingkran jong ulaong ba ka bernihan ka dei ka jaka ka badan ha kaput ka Meghalaya bat Assam. Bat na boro arliang kidan buon tali ki karkhana bat katkum ka jingkhen arphau tali ki karkhana ki badan shakalyang ka Assam ki de ki bahap hapok ka red category katba ka Meghalaya pat kadan samtali ki karkhana ka bahap hapok red category. Haba jubab ya ka jingkali belawan ra do MLA ka Maurin Keneng hayeng dor bar thau an Jylla usembut menterang ba ubadairu menteri katnat PWD roads ba Preston Tensong. Ula jubab bapa Drus Pak Mita ka surong
banlit na Happy Valley Shamau Shbut. Kadai ka jaka joki shipai, bat ya kani ka sarkar kalalam, ba ka don ka jingpen bena ka banadu usnem syajar kandai spa nyopuar. Bat kani ka jaka ka bandu spa mitar, kadai ka jaka jong ki shipai ka bamut, ba nabas dang ka kredop lani ka gigit ki shipai, haduk ka bakut kadai ka jaka ka jongki. Metapat nya pash Khubor na kelengki benta jong keri. Kinong rap na ki khat artli ki district ha Maharashtra, kilaya ki ha Mumbai, ban persha ya ka project Shaktipit Highway, ka ba Shongdor, Prapundu Hajar, Laispak Rutingka. Kila persha ya ka jingthau jaka na ka benta bat kila dawa ban pensenge no ya ka project. Kinong yalam na ki sengsain Pyrthei ba per kila kershan ya ka tiga jinga ki, da ka bakan tho ba ka surok ba kam dan kam, bakan penkia ya ka Jylla ha ka liang ka pisa ka tengka. Ka jing shalan slasha shabar jong ke India kalapoi shaka jingkiyo ka ba hetam hakish postnem ka balong arspa sanbusan million kg house nem arja apusau ka ba pin ya ka jingkiyo ka ba 10% na rusnem arja apulai ka jingkiyo ka jingdawa na Iraq ba na West Asia kala yarab ya ka nika jingkiyo Iran ki slasha Assam Darjeeling ban Nilgiri ki ba pawnam jong ke India ki dangai biteng man pawnam Kylleng ka Pyrthei hakabau slasha ubayong bat ubahe do na ka jing shalan shabari. Ka karkhana ka yo jing mentoi ru na kinong rap slasha ki barin bat ka jing kershan joko sarkar lingba ka jing thumu ba pher. Ka jing akhi kalami ha charam rajpet jong ka nongba Bengaluru hadien bak we kalong kami ka bakerteng ka selvi kala khlan na ka jing shabat ha ki boarding electric kat ba kadang penme yang motor bantan Kinong shnong ki balas ngosi namar ka jing ha ka umbam umdi kat barang ya shakman kila khang surong bat dawa ban le AA ni ki borsen shar kila kentu juru bau MLA jong ka than pa un penbet ki jing ki jongki shwa bakin penkut no ya ka jing ki Kawai kalong kami na UK kabalawan sa Delhi man ya kendu ya we ubrio ubaka ya kendu lingba ka Instagram kala sha le be ijat haute ubrio ha kawai ka hotel ha mahi palpur Utay ubrio bakerteng ukelash berupalok jong wasim kila syakem. La pentip syaka British High Commission bat ki pulit kidang tokit ya kanika kam. Da kilak ngot kikin thai kila shimenta hakata masa bapawnam jongka atukal ponggala ha Tiruvananthapuram hakaba kila shed yakjing aingu na kabenta kablay atukal bhagawati. Ya kanika tamasa latip bha namarka jingkentup lang ya barok hakaba kikin thai na barok kinyam ki shimenta. Ya kini ka jing like men la penkut da kilingdo ki pala kurku ya ka jing aingu ba kinong tre asharu kilai don bentalang ha kini ka tamasa da ka ba ki kermem ban yo ik jing mi ki babha na ka jing ki jongki ka barang ya shakman Uwe nang penpoi marbam jong ka company Swiggy yang bala tip kerteng kum share la sha dung hau pala jong rohin hadu bandaya Delhi hadien ba kilai sho yadan share la persang man pet shagowa ndrei tang hapo saw kenta la kemno ya de ki pulen Kipulit kila kentu iki brio bakin yarab yaki basyakta hakum kini jing haga jaka ban no yaki. Ke sarkar Tamil Nadu kala rai ban bujlino yaudak rupi haga bang tingka jongka da ka batho da kidak Tamil. Kini ka sinjam kalong hapdeng ka jing bam yahap jingmut jong ka Jylla ber ka sarkar pedeng halor ka National Education Policy ber ki we de kiman. Kini per kilong Khubor da keling kiri ka Pyrthei. Ka Angola ka persang ban penbet ya ka jinga kran ya penbet hapreng ka sarkar DR Congo berkakunhun le no M23 ban penduna ya ka jing ka DR Congo kala kentai ban kran ber ka M23 da ka bakno baki dei ki bala kershan da ka Rwanda ha ka juga por la persang ban penyaha ya ka jinga kran ya suk hapok ka African Union na ka benta ka jinga trilang ka bakhamba Menteri Kambari jong ka Lebanon, Yusuf Raji, ula kentu ya ke Israel bahkan Mino na kijaka jong ka Lebanon. Kumbala batha da ka resolution jong ka UN. Ula ai kuble ya ka US na ka benta ka jingkershan jong ka, bat ula khod ya ka Germany ban pinbor ya ka jing Mino jong ka Israel. Uraji ula banjuru ya ka jingdon kam ban kieu ka yok ka kot ha Syria ban yarab ikinong petwir ban wan phai biang shala ka jong kiri. Ka United Nations kadang kershan teng ya ka kam a jingarap ha ka Jylla latakya ha Syria. Hadin ka jing kan ka barang shen. Ka jingdu boarding kadang ya beteng ban penthut ya ka jing sam khamtam ha ki jaka nong kendong. Ka UNICEF kala penbiang lai pu praton ki tiar pen khuj bat santali ki tang na ka benta ka Jable National Hospital. Lapha ki tiar sumar bakrki sha tatros bat latakya.
bat palat rus paton ki jingeram ki la ya lingba na Turkey syakathan syatay lam sepni jong ka Syria ban man ai jingbam maramot iki jaka basa berkitiar penkhun ka jing shalan ki marrep jong ka Italy she US ka basyong dor hadu nyau .pra billion pound house nam baladam klai kendu ya ka jingma ka bakrau na ka jing terwa jong ka US ban buk hajna ki jaka jong ka Italy kum ka Tuscany bat ka Sardinia kila ban syak tajur kam tam na ka benta ki mar kum kawan ka shini pecorino ka bat ka umpanyang olim kinong rap jong ka Italy kila kentu ya ka jinga kren bat ki rio pat ba pan khanglat ya kini ki jing pen ki udor ki bala menteri kam ha ka artrik jong uyayong Shipong ngot ki brio kila yap kentup ya ka wi ka khna ka barang lai snam karta bat arpulai ngot ki wi pat kila mensau ha ka jing Pyrthei bom jong ki shipai rapid support force jong ka Sudan ha El Fasher ki shipai Sudan kila ong ba ki RSF ki thmu ki chaka sa brio pat ki ying share dara jong ki phetwir kajingele ha preng shipai RSF kala shim ya jan laipo hajar ngot ki mensim brio nadu bnaya yong arasa phulai upo Francis ularake ya kajing dap khat arsenam jong u kum upo kat baw udang kon na kajing pang double pneumonia ha ka hospital harum ka Vatican kala pentikna ya kajing long jing man jong u kala nang bha watla udang don hapo kajing sumar jong ki doctor da kajing kersan oksigen ki menteri yadari jokari Europe na France Germany Britain Italy bat Poland kilai kedua ha Paris man pinpau ya kajing kersan ya ki shipai jok Ukraine kila menjur man kentiu ya kajing ya trelang ha kaliang kajing ada ba ka Ukraine bat ban pinklan ya kajing persang jok Europe ha kaliang kajing ada hapo EU bat NATO ki menteri kila banjur ya kajing don kam ka Europe ban pinbha ya la ka jong ka bor ya dari kat ba kadang pende ya kajing ada ka bas camp ba ka US ka International Criminal Court kalaong ba kajing camp ya President berim ka Philippines Rodrigo Duterte kalong ka bakong sanbha na ka benta ki London hakathma persya ya drugs jong u Duterte mamat ya ki jingkeno halo ka Kamrunar persya ya kalong brio man brio halo ka jingkeno penyap brio hakapor bodang long umeya pada President jong ka nongba Davao mentau dan hapatok jong ka International Criminal Court bat ula ban syak set patok hadut lai posnan ni Xi Jinping ada syak rai penrap dikitu kilang Khubor hakimat kimat mentasni kubele